Bonsin kajia ha kajing im jongi kom kibiru. Im skot ho ya kita kajing ya kita kajing jenjar ki bawan ha kajing im jongi. But habaki wan kita kajing kajing jenjar ha kajing im jongi in kanyum yala kajong kajing im. Hato pejukuli ya kawe kajing kali balai kajing ki wan ha kajing im jongi. Ngani ya ipi badon lajat kajing ha kajing im jongi. Kajing kibanangkong kilong kibangishna dalade yalade. Kajing kabar par kalong kajing kaba kibriu ki ai ha kajing im jongi. Bat kabalai par kalong kata kajing kata kajing jenjar kaba wan hi ha kajing im jongi kaba ngimla ban kiar ka. Bat ladangi sngo bangidon kajing kaba kharau tam ha kajing im jongi. Perkhat shwa ya kane pana katu kajing ka wan. Bahatu katu kajing kaba ngakenduk menta kalong kajing kaba ngathau hi lane kajing kaba kibriu ki thau yanga lane kajing kaba wan hi ha kajing im jonga. Lada kata kajing kata kajing jenjar kaba ngakenduk menta kalong kaba ngasnahi kalong kaba ngathau hi dalade yalade kiwe kimla ban yarab yanga ngahap hi ban yarab dalade yalade ngahap hi ban wat yakilat kelenti kumno manganla ban laj nakane kajing jonga menta. Namar de manga ubat hau ya kan kajing de manga hero ubala ban weng ya kan kajing na kajing im jonga. Kaba arpat lada kata kajing kaba wan ha kajing im jongpi kalong kajing kaba thau da kibru ya phi. Lej bat ya kren bar kitu kibru. Ya kren da kajing mut kaba jajai ban wanra ya ki baba ha kajing im jongpi. Namar kan mau ya kan kumbang ju ong ya phi. Om katu kajing kren jongpi kaba penmong ya kiwe. Henry karukom kumno pingkren katakin kabapan mong yakiwe. Lana fidon kajing ya khaja, kajing ya shon, kajing ya bishni, bar kitu kibiru kibapila pankren. Lej bat yakren barki dah kabacacai. Bat lada kilong kibiru kibapimla ban yakren. Supadyang ya kata kajing kumba kakalong bat yaj ha kajing im. Kajing kabalai pat kalong kajing kabawan hi ha kajing im jungi kabangim la ban kiar. Nuksa kajing pang kajing shitam kabawan ha kajing im jungi ya kata imla ban kiar. Kumta habaki wan kini kajing ha kajing im jungi perkhat ya kane. Ngani thoi pi ya kawe kajing jia kabasang nan ba kabajia ha kajing im jonga. Hisen ha kipor kiba nganang ret nganang kana. Dan ita iwe iba hayeng jonga isu ya usentiu ha kawe kajan. Ha kaba ishim ya uwe ukerwiang bat itte ya kata kajan. Bat ha kata kapor kadung da uternia ha kata kajan mansna ya ka design. Bat hakata kapor ngakali ya ita ibahayen jonga bapile ayu bat I ong nga banganang shna ya ka design nganang shna ya usentiu hakani ka jan bat hakata kapor habang apay ya kata ka jan kabara tapda utau kerwiang bat nga ong ka design ayu kum kani bhishna ngayaw tanya ki ksai ngayaw tanya ki thliu ki bamdon dur ru m ngayaw ya ki ksai bale shi katu kalyang ki ksai basaw shi katu kalyang ngam don dur hatu phi ong kum kani se kata ka design. Bat hakata kapor kapan pai ia kata kajan kabakashna design na kata kalyang kabaka pet makapat hangta kenyayo ia kata ka design kaba itan nat bahasya ya kita kesentu ia kita ki pattern kebara so janai bah hakata kajan berkata kalapun kelasya ya kejemut kejumper khajonga ya kejemut kebasya jong kejing im jongi kom kibriu pi bursin habaki jing kiwan hakaji im jongi ni ur ni kanyum ya kajing im jingi bakalong kumne bakalong kumtai bakam long kumne bakam long kumtai bat ngim sngot ho ya kata kajing im jingi balai ngi shem jing balai kajing im jingi kalong ka ba kalong ka bakalan namar bangi pet ya kata kajing im kabadon na silyang jong kata kajan Henry larangi pai pat kajing im jingi shau blay na kajing yo kumu blay hangta kenyi yo baka jing im kalong ka ba itna chisha bakita kajing kita ke jenjar ki bangi kendo ha ke jing im jongi balarangin pai larangin pe ekatang na kalyang jongi in yo basisha ke jing im kalong ka bajabo ke jing im kabalong ka bamdon jingmut ru m Henry larangi pai ya ke jing im jongi ka badan na silyang jong ke jan pat in yo ya ke sentiu ke ba itnat shisha ka than janai ka than ni ba ha ke jing im jongi bonusin ha ba ke jing ke jenjar ki wan ha ke jing im jongi ni khanyum ni od bat ni tim ya oblay Henry ngim sngot ho ba kitu ke jing kitu ke jinjar ki ba wan ha ka jing im jangi dai kitu ke ki ba pan itanat ya ka jing im jangi kumta nang ni shakmat lada kita ki jing jinjar ki wan ha ka jing im jongpi Henry to phaya ka na ka jing im na ka jing long ka ba kan jaman se namar oblay haba upha yangi shasla jong ne prathai
upha ingi rangkat barkidau balai upha yangi. Haba ke company kasna ya utala kasna rangkat pada usyabi ban pli ya utu utala. Henry kadika kamram jongipat ban wat ya utu usyabi ban pli ya kita kajing kiwadan haga jingim jongi. Dena kata kadau haba kajing kiwan haga jingim jongi. Wat pet ya katang nakaliang jongpi tang na syashiliang. Henry to pai syashilandet jong kata kajan kebadan haga jingim jongi pinyo isya baka jingim kalong kaba itan narcisya. Dena kata kadau ngat pendon kambai yak ni kintin rengkat baka jingkurku jong utrai kenrat najrong. Kajing kershan jong ki bahayeng asam jongpi rengkat bar kajing treshi tom jongpi. Im ya kata kajing im le ya kata kakam mapin long kanuksa kababha nak benta jong kiwe. Ngin second do pihak we part ki video tar hado kata por bye bye. Stay safe.